Ngati kena babona PCI players ngo siya ka Cockroach Janata Party ka CGP bekiong. Hynrei ka jingkali kalong. Hato kane kalong tang kawei kata ka online tiran kaba ki paidbah ki board shipor. Ne ka siya kata ka movement jong ki samla persya ya ka sistem apor India. Pamenta balei bagi samla ki panya ka resignation jong u Union Education Minister. हमारी स्पष्ट मांगे हैं कि एनटीए को बैन किया जाए और धर्मेंद्र प्रधान जी इस्तीफा दे, क्योंकि इन लोगों से एजुकेशन मिनिस्ट्री नहीं संभल रही है. हर बार पेपर लीक हो जाता है. Kablish Buni Pibaro and I welcome you back to Word Wednel. Perkani ka issue am kamde tanga po Delhi. Kamde tanga kwiki jila hane ka state ka jungir kumcho. Hamu megla ka jungi ka education system ka dan bon ki jingi ka baki baki karana ka por sa ka por. Pinpet ka education ranking hapo ka ri ka jungi menta. How ara jar pesan ka lang top 5. Mentapar kayo the worst pa flop do po ki state brokan. Aduh bau siya mo jungi uhaban ikendo baru education minister banyak crunch pangkan ka education ranking. Ban improve ya ka education hapo ka ri ka jungi. Kumno ban penkiu ya ka PGI score. Kumno ban implement phaya ya ka pay frame. Ban kumno ban save tulop ya ki ad hoc teacher, ki SSA teacher. Ban penbiam phaya ka school rationals kini ki jingdon kam hapo ka school ki infrastructure nam ta ki government schools. Kumno ban implement ya ka MTech ban eye training phaya kino hikai bikin la ban hikai. Tang ni ako ban kali kawai ka jingkali. Hato kami gila ka jungi nakane ka drop out rate jong ka secondary barka college pis ngokop sa baka kata pa ya ka education ranking ka jungi ne ka di ka jing baklane. Bara oy UCM jungi ule ekran us pang ban include ya ka kasi an garo hapo ka CBSE. An kane kalalong siya. An kane kalalong siya and which is a good thing. Which is a good thing and hablish bon UCM jungi balale kane. Tamba ka student concern part hapo ka education system, hapo ka education quality, hapo ka hapo ka migla ka jung ka nang don nakapor sa kapor. Minta ka ni ka jung ka new education policy. Pilaban pa ka ni ka video ngan sabu ka link ng mga snash pang ka new education policy ki ka jung baki ki khna ki college minta ki man. Ka sabu pi ka link hapo description pilaban pa ka to ka video. Ka to ka di ka way ka wara jung namatay tuy daw bon ki khna minta ki la kham karshan bha shusho ya ka movement jang ka CJP. Pamenta na pipet do, na search hapo Instagram, pin search ka Cockroach Janata Party movement jong ka Meghalaya, kiden kumakrew hadok nyawtali kini ki movement page. An kane ka pan ba kumno ki samla kila ewan long tali kawei banya le persya ya ka jing ka bawan hapo ka shnong ka tao ni ka apa ka state hibro kawei. And which is a good thing. Which is a good thing. Tama kawei pa nga sukapan ong wala da piyele ike la pipo se ke ro nga kwa pinyele ba ya ka research ka jong pi kamu creator myself nga ko ban ong PCI ba pinom le ka jing bakla banga nga le kata nga ko ban ong and nay le ke ta pinlong cool mli ban le ke ta pinlong cool ba pikibre o kumne kum tai em le ke ka badai and le ke na manora jing bha nam ta kilawe la chalisngi kata nga ko bo ba ka ne ka movement em ka baningkong do jong ka ne ka movement ka day ban pan resignation jong education minister balei namar kajing leak jong ka paper central exams ki jongi kaya na kapor siya kapor umitang shisin umitang arsin la bon sin kala leak ka paper jong ka NET harin pa nakataka jing jam ta ka CBSE issue bagi kena ki ong hanaba ka correction jong ki paper ka jong ki kadon kajing bakla uway na kena jong ka CBSE kena class 12 kurteng vedan uang ba hapo ka tweet ka jong hapo ka Twitter ka jong uang ba hadin balayo ya ka lomax ka jong ula apply na mata kita ki ko photos copies bari ki jong ka asan sheet ka jong through CBSE re-evaluation process hadin balayo ya kita ki copy ang ba ka physics answer sheet ang bala upload hapo CBSE ang ba kamday ka jong lada post ka ne ki news reporter ki ang ba ude utaw Pakistani agent imagine Pakistani agent tang bau post sa kane bau ang bakla ka CBSE in karo kom check jong ka CBSE paper siya kono baday Pakistani agent anam day tang kane ka jingja menta ka SSC issue ki bon ki khna ana ki ang ba hapo ka way ka center kadi banan si tang lais pangot baday menrong tamba ki shim ki iPad ya ka exam ticket pad hadu pras pangot hakaway ka exam hall dehani ka paidbah ki ang ba kine ki jing kim day shoot tang ka jing bakla ki baret Hynrei ki ong baka kata ya kalaway jong ki kena samla. Nakataka dao ki pan ya ka resignation jong education minister.
Tiang ni pila ban kli ke kata ka CJP. Ke kata ka Cockroach Janata Party dan ki beri bam tip dan ki beri bala tip kala bes pala dan ki beri bam tip ke kili minta ke kata ka Cockroach Janata Party. Ke kane ka movement namta ki khna samla. Kane ka Cockroach Janata Party em la seng da way ubrio bakarteng abjit tip ke. Une udi khna samla upokari India tamba upule pat chapo US as hadin bolai i. Kawei ka jingmih ka statement na CGI Chief Justice jong ka India ka jongi ba uang. Ya way advocate ba une advocate ulit pan ya kata ka senior post ka jong tamba uang ba phimla banyo na marka reputation jong kala hyar na kada ba phi post hapo ki social media against ka system. Tu uang ru ba phila tip ba ka society jong gila bon ki parasite kila bon kita ki cockroach ki khna samla ki nomdan kamdan jam ki kalalong no kita ki right activist kita ki bakren persya ya ka government ki bakren persya ya ka system tu ong ba phiru phiko ban jon ktilang barki. There are youngsters like cockroaches. They don't get any employment. They don't have any place in profession. Some of them become media. Some of them become social media. Some of them become RTI activists. Some have become another activists, and they start attacking everyone. Nakata ka statement jong new CGI uneu abijit dip ke tweet shaning kong tweet ya kawei ka statement ka baong ba pisngo kumno la dangin shnano no ka movement jong ka Cockroach Janata Party talalong ka bushukren kai denum day tamba kanai ka jingkren kai kalabon kinong like kalabon kinong share kalabon kinong comment hangta usna ya ka usna pat ya ka website talashna ya ka website ro kibon kinong join hangta ka yung sashna ya ka Instagram account tang hapo news ngi ka Instagram account jong ka Cockroach Janata Party kalapoy hadu arpoar million pala kinong bot ki followers kita ki bagiong hapo Instagram account. एक इंस्टाग्राम पेज ने सारी पॉलिटिकल पार्टीज को पीछे छोड़ दिया है। CJP कॉकरोच जनता पार्टी इनफैक्ट एक हफ्ते में इसने कांग्रेस, बीजेपी, आम आदमी पार्टी इन सबसे ज्यादा फॉलोअर्स गेन कर लिए इंस्टाग्राम। हाँ मैं हूँ कॉकरोच। Hakane ka CJP em phima umta hakane ka CJP ka ditang ka movement beli pergi kena kia be edu kata-kata. Umde tanya kata. Ka CJP kelab bo dak agenda. Ka agenda jong ki kane ki dikit santali ki agenda baki bo. Hakane ka agenda jong ka CJP kila kren phangba uno judge umde ban yo seat hapo raja sabha kum ka post retirement award. Kimde ban yo ya ka seat. Ka baar pat ki thoba protect every legal vote. Mo lada dan mano no ba sha deli de ka vote ka jong ki CJP ने की opposition rule state ro ka election commission ka day bansha arrest hapo ka UAPA लेकिन क्या में क्या election commission under ka ne ba pashim ya ka vote jong ki paidbah an ko ang ro ba ka ne ka jing tu jong ka vote jong ki paidbah day kalalong palat banyak ka terrorism ro tiki ang ro ba hakabalai ki ang ba 50% reservation performance ki ang ba kena kan kibreu kan thei kin yo 100% ka reservation umde tanglai pulai Hynrei 100% an add ek cabinet position hapo kan de ban reserve nam taki kan thei ka basa par ki ang independent media not any media bal relate but ki political party all media house by Ambani ne Adani ki de ban kan ka license ka jong ki de ban sha cancel an I linti ye kibreu ki bawan ra shay ka media ka babyang kabasan ka diba 20 years ban on political defection. Kaya ka political defection. Uno nu MLA nu MP defect na kawei ka party siya kawei pan uday ban siya ban contest election. So umday ban yo ba ka no ka public office hado ar post nem. Imagine piskom no spang kata. Ngata dan ki benta ki babiang dan ki benta ki bambiang na marba haka state ko jongi kum ka 50% reservation for women. Hapo ka state ko jongi kam Kam Hynrei kane ka no post retirement reward for judge kane kam judan hira po ka state ko jongi ka production every legal vote kane ka don kam ha or kane ka independent media not godi media kane kam don po ka state ko jongi Hynrei kane 20 years ban on political defection but ka day bandan amar pini ibon ki politician ki na kawei ka party kane ka di ban ra hapo na po ka state ko jongi hadin ba ka CJP ka Cockroach Janata Party ka wan ra kane kala tweet hapo ex pangkine barok hon ka government ka bo restriction hapo ka account ko jongki kiba no ka account ko jongki hadu ba unong shna jong ya ka CJP abishe dip ki ong ba kane ka pan iba kam don shu kata ka ganon kata demokrasi hapo ka ri ko jongki bar kila try ru ban hack ka Instagram account jo ka CJP akbon sin ta makiklam la ya ka website ru kila sya kono ba adan pansange
Ada pensangnya ka website ro. Tama kilala be mun ta ban reopen pan. Ngasong ya hab ya kajingkran jong ka CJP. Ngasong ya hab kajing pan jong ka CJP ya resignation jong education minister namar ba kajing hiar jong ka NET exam, kajing do jong ka NET exam, kajing sha kerap ka NET exam, NET exam, ka CBSE exam, ka SSC exam ka ade na ka por sa ka por. Par kane ka day kajing tunana po ka union government. Ka day kajing tunana po ka education department jong ka union government ka jongi. Kani kapan kumno baka hiar do kata ka education hapo kari ka jungir kumjo. Pimpay apo ka world ranking index education jungi ka hiar ba apo kari India baro kawei. Tang ne ka jingkling ka mambu ipisa hato kane ka long shisha kata ka sorod jung ki samla persya ya ka education system ne ya ka system jung kari India baro kawei ne ka tang ka online movement ka ba paidbah ki tang po social media. Ba pisngok mo siya jingkran junga pelaban komen hapo barhato pisngok ka ba education minister ude ban resign no ada pisngok ya hap kata jingkran junga pelaban komen hapo ada pisngok ya hap pelaban komen hapo berlada pisngok ya hap ya ka jingdawa jungka jogi kena samla na po ka CJP phila ro ban sign ya ka petition ban pan resignation jungu union education minister jungi Nasabo ya ka link jung ka petition hapo ka description ka junga philaban sign ka petition philaban pun bon share ka petition namar ka petition menta try ka asyo apoy hadu nyawlak e try ka sign ka petition tekam don issue mon ang tangkini kinten kublish pun pibaro ke bapet until next time, God bless you all. हाँ मैं हूँ कॉकरोच नीट का पेपर लीक हुआ ब्रो सालों की मेहनत लूट के बोलते सब अंडर कंट्रोल हाँ मैं हूँ कॉकरोच I am a cockroach तो सिस्टम पे बोलूंगा मोर